Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka ba dunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Uba Rocky A. Marwan ubelong President ka Umsning Block Congress Committee UBCC but President ka Bhoi District Congress Committee RBDCC hakash potere jil leo arja arpun reo ulapha yakashiti Iehnoh kam show President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC da ka bapen bana yakarai jong u ban Iehnoh yakini ki artli ki kam mardor Nalor ki jinglong dekhot na ka party. Hagashiti uba Rocky A. Marwan ulang bakarai ban Iehnoh kam kadai hadien gajia kran gajia terbanya halor ki daw shipment. Ula kran sairu bakane karai kam dai satyana ka daw jong kanu ka jing bamuhun ya ka party yaki noyalam lani yaki policy jong ka Indian National Congress INC. Ula pen pau ya ka jing ro ba jing ai kublei ka bakraw ya ka party ka bla ai ka lat bat ka jing sanya ha u ha ka por bo shakri kumun noyalam. Ula ai kublei ru yaki noyalam bat ki khot jong ka party ki bla kersan bat ai jing atrai lang bat u ha ka jing ya lenti jong ka jing atrai pat ba. Shu uba Rocky ulang ba unyai kan mau iet ya ka jing de jong u bat ka Congress ba lakit boket ruang ya ka party ba kanang ya chaprang bat job haki kam jong ka. Hakabakot ula kerpat yo President ke MPCC pan priang yak shiti Iehnoh kam jong u padon pelat no yo naki kam kumu President ke Umsning Block Congress Committee but President ke Bhoi District Congress Committee da ka batray kam mardor. Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai kan diat bat ka bathau bha kam khata I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam badon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.